no kalong ka jing si bakrau ya ka chai bungriu ka jongi ha ka bangi la du no yau MP badan buram jongi Dr. Ricky Sungkon bat kalong ka kubar ka basnau si ha ka bangi yo snow ya ka jing krat kendit jong i Dr. Ricky Sungkon ni MP badan buram jongi ilale ya ke babhatam kat ba udang don hangi hasla perthei pat kini kalong ka nuksa yangi bangin bud ya kene ka jinglong ka jong i udei ubriu badap tang da ka jing pu samki ubom don kata ka jing someng ka jing sarong udei ubriu bakub ya kata ka jinglong jong ka jing sorit bat udei ru uskri ubarat ba jong ublei ubayalap ya ka gospel ha keling jong kene ka ri ba jai review ka jong i bat abang ipe ya ne video kat no ka pelung ya ka min sim ka jong i bang ipe ya Dr. Ricky Sungkon le ba chat kemen ban ya ro ya ka ting ke jong try ban iker men scam ba un sapoi sya kata ka jaka ba ublei ulapan kre yang ni ki briu namar bang baro nang ni ngisalik ha kata ka jaka ka ba ublei ulapan kre yang ni ha ka be kesni nrayim tip ha ka no kata ka por ni kata ka sni ka bangin sayat ya ka lenti na kata ka daw ngi de ban im ke jing im ka babha bat ka ba sorit nang bangin yok poi sya kata ka ri ka ba ublei ulapan kre ya ka